Ki pagba ki basong basa hatem basuk ya kaba laju tip keleng da katem motor kilami surok ban lekmen na kabanta kasngika jong u gurunat jong ki kini ki pagba kilami surok hala ki jong ki sensar da ka basar ya ka surok kenang ban yo ban le ya kata ka jing lekmen ka jong ki kum ka jing le niam artan da ka ba kilathe ya ki rong ha ki surok ha ki kom beper ban penwandur ya kata kajing itenat bat kilami ru da ka ba kile kemen le sobha rengkat kajing tem jing put harengkat kajing ruai beper
Thank you.